Ka People's Democratic Front ke lapan mena bausamla auspicious ling do moflang ubadairu General Secretary ke parti undai kurtong jongka hak election chena mikmat syakaying rabar to ang ke jela house nam arjar fulai banwan uba Kevin M. William MLA Sora bat president ke parti lapan mena ke ni ke cingelang pajba amoflang hakan opais ni arpunyo trek nailar ajar fuar hak balapan scam ru ke nokit kam ke PDF National Committee moflang constituency ki bani trestom nak bentaban poi shikatong uni usamla udai bala pendap ikcing pulia kerdan MSc Environmental Science nak sekolah ba North Eastern Hill University Shillong uni usamla bala bat tengru ke kamkom presiden ke North Eastern Hill University Students Union hapsnem arjar khatsaw arjar khatsan haswabun bat ya kamkom General Secretary ke PDF ulai aireng nengkong hag election genom ikmat syakayeng dabar thoan ke Khas Hills Autonomous District Council nama plan ringai constituency hapsnem arjar khandai basyarem tang khandiat spabut uladairu uwei ne pring samla bala mikmat haswa ke election MLA ajar khatpra ban pensu tho ikpajba ekorkom chiet nom ikmat lingba ka clean politics campaign habang apek ya ka jingbun breo hagani ka por pementa nakaliang jongi kum ka party ni so rohem bat ni so yo mensi bangadani ka jingkarman ka baskem balingba ka jingwan ai mensi ka jong pi we kum kinong kalsan nakini ki sispa at kunai tili kisnam nidon ya ka jingkarman ka baskem balingba uni sama rangba ninyora ya ka thong jong jingjob hagani ka election arjar akulai kapanwan so nai kublai karpang uni sama rangba brashim ya ka ni garai ka ba e da shisha banayo i haga jinga enti ka jongi khamtam hapo ka party ka ba e ka jongi ladon kum General Secretary nadu braseng ya ka party hadu ini isni ki bamenta udayu sama rangba ubadan shisha ya kata ka mensi ban syakri ya pi ki paiba jonga constituency borokoi but om tang namta ka constituency Henry wat nagabenta ka jelahi borokoi ni so thu bagrade ka sing ka benengkong banagaliang jone sama rangba lami syakmat banterwa hakmat jampi kum ki paiba jong mau plang constituency bolang blakloy ban kit ya kani galengkor hoy wala khempoi sa thong lawan hakakaldang ka ba ban ngi so thu ba nagaliang jong iru la shadam tang legi khindiak spabut hare kani ka khlamsim na penduk mensim yonu sama rangba hendeng yoi banadu kate gasni kumbala je dan lang dekat bagi pajba haswaka ajar khat khandai hadu kini isni pementa khlamsim nak kerandi hendeng nak wei ka port sa wei pat wiai beteng ya kan ka mensim ka bachirham ban pelsyam banyarap ya ki pajba ki pentak bo pher kat ka ba ila na kalyang ka jong i kijing kentho ki baharukom ki jumi na kawai ka por sa kawai pa pagnajo al mensiam ru ya ki dikhot joga party hi baragoi baki jing kentho ki dan aljan dan ki jing kentho ki balong constructive ane lesi ki bantai ki balesi na kalyang ka jongi ru kom ka party la sothu da shisha pala dan ka jing bakla hang ni hantai dan kaman sim ya kita ki jingai jingmot khnang bangin penbai ya ka jingai ki ka jongi bangin ang penjanai ya ka kom trekam ya kita jingkit ho dan kaman sim hendai kita pat kiwe kita jingkit ho ki basukul tho tang man syo kan tho kum kita jingkit ho om dan kaman sngap dan kam bai banya chakmat bainang kiyo na ko we for shakowi pat usamla auspicious bakran negeri jinglang de kabai khublai shwai kikme kikpa kinyakha nyaman ki bahayeng basam loong bo mi menta kanti bani khoni election nomor layaj bali i jinge ki bo pajba wikendo loong ba kaching sharam de khandiat e hak election MDC kadai leng ba kaching kershan barat ba kaching e ki baki pajba kilai ulapan ba kaching sukhya bagi don ginau mikmat ak chala ki bo amdan por ban shash ko re kaching e ki boduk bateng teng ki shak nyot ben tang namar bo amdan ginau ngelam ki ban ai men siemeki ngadai usamla ubom jus ngotenat sisi ha kajing sisa ya kasan himasi malani ka politics ngani thu ipi wat house na maharaja khatlai inmen jonga baki parlok ki jongi ki juyas ngotenat ya ka ban mi shakmat ban kren ban yarap ban trei
hakaport election Henry nga sa yong ibi shish balay bi mo pipin jaburom yalade hakaport election mi kijing ya patnya pra po snong botau mi kijing ya kedauti mi kijing ya patnya pra hayeng sam mi kijing sniu ki baharugom nama election hak ngan ngayu ba hak election yo i ba kalong tangkum katamasa ti Henry hadin bangalabat ikikam ki babun ban hakitu kisna maraja khatsau khatsan kum kisama kibadon ya kajing kikli na kabantala ka jong gari ba kajat menriu na kabantala ka jong ginong sok snong haka jelahi ba kowe ngijuya kran ngijuya perkhat dakanu kalat kalenti nginwan ra ya kajing kala haka jela ka jong idulal mar ladangi pet haman lagi benta jong ka emang kasalang haka jelahi barok kowe ladang yakran yaka roy kapar ladang yakran yaka yok kakot trong ginong sok snong ngiyoi ngiduna haki sabun teli ki benta ngila form ngila seng yaka wai ka kenhun kabangi khot ka kenhun yala banwan ra jingkala badai haka ni ka kenhun kabangi lasdang ban kham smotu ya ka benta jong ka san ya ka san hima sima haka imlang salang ka jongi haka bangasa sekutu syai kedar badai nama ka jing duna ka jongi bandon ya kinong mikmat kibadon sisa ya ka jing angnut ya ka mon mantre ka bangi ong ka tin pareng ka political will ka penlong yang ikum ne ka bangi long benta bangi sadien ki babun teli ki benta ka sorkar ka sim ikirai ki bolong kerki klam da ya merjing mot lang klam da yo lang ya kata ka jing menjor jong inong rap ki jongi ka bra ta sikat dai ye ki nong rap ki jongi kham tam ki ni ki nong rap ki badan hang ne apdeng jong ilung khasi ki jongi kini ki nong rap ki jongi ngajukran nadu nang tai na maurun kineng nadu nang ni na po nong kram ka mau kenrau ka milim ka mau plang ka soyong konstituensi kidai ki nong rap ki ba em ba ki ba rap kambun hi ki ma rap kidai ki jur upan motor ukubi ukajor ki sok menken usok sao ba ki wei pat ki ma rap kajing simrai ka ba kerki jong sorkar haus nam arajat khat sao kala kata sikat dai ki nong rap ki jongi ha ka ba ki la hap man thiet ya ko yuria ha ka do khat arspa khalai spa empat hada apala dei kham tam ka por rap ka poiru hada khat san spa khan riu spa dei ne am kinong rap ki jongi haus nam arajat khat prang ajukran bahana ka benta kinong rap ngapenlut rusibon kapor na kabenta bantip sapang ki jinge ki bagi nong rap jongi ki kandu andre nong ipi unong rap ka jela ka jongi udon haki benta ki bangi nomla ban generalize lut lani ban penyahap lut yung nong rap jongi bangi dei tang uwe nong rap lani ngi penbi ye ki ju ki marap ki nong rap haki borat ki jongi ki thanwar ki jongi ki penbi da ki wei ki marap ki manong rap sakitai ki than ri boy ki jongi ki penbi da ki wei ki marap ki nong rap haki tai ki than ripnar ki jongi ki penmi da ki wei ki marap bat ki nong rap hang ne apdeng rilum kasi jongi ki penmi da ki wei pat ki marap hindrai klamla ka sorkar ki snam ki bladap ban localize lani ban pet benia ya kita ki jinge jongi nong rap haki ta ki benta ki bangla kedau ya ki hindrai la su generalize lot ban su ong bet bakine ki jongi ki jinge ki bagi nong rap jongi ki kedu bila jua sau bagi nong mikmat jongi kin keren ya kajing ya jongi nong rap jongi hang ne apdeng rilum ki barap iki tai ki marap ki bang lapatai ya pi bakum nong ini rap ya kini ki nong rap jur ki nong rap pan ki nong rap motor bari ki wei pat ki marap hendrai wan ra kan ban ki jing e oh nyaru kum sama ngasgo tenat ya karai jong ka sorkar ba ngin wan ra lan ngin penslor ki nong rap jongi ba kin rap no da kata ka bangi ong ka organic farming ka bendang tam da sebok mariang henry nganong haba wan ra ya kanu ka kom trekam ban pen kelai kanu kom trekam ka dan kam ya kata kapor ka bangi ong ka transition period ban wan ra ya ka jing kelanang nation ni ka dan kam ya kapor ngamong bakadai kalenti ke bomdai indrai ke bapiang palat tambah habdon ki policy shua habdon ki policy habdon ki model habdon ki jingbatai ki basai kum no nong rap jongi uni no ya kani ka in organic farming but unya sakani ka organic farming
Hindrai kasor ka jongi klem pat shna klem pat sngo thu iki taki policy shu jubor justi bu iki pat ba ha ka jinge